India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasni. Presiden jongka Amerika Donald Trump makasngi palai ula ong ba unsa ya krensian bat Vladimir Putin jongka Rusia hadin ba ula ya kren kamen shua hakane kasngi bat uparalok jongka Ukraine Volodymyr Zelensky bat kinong yalam jongka Europe. Ngansa pen urlong hoot ong utrom ha unong tok kubor habakali la unsa ya kren bat utei unong yalam ka Kremlin hakapor bansawan. Hasilenter jongka jingya bam jamit bat kinong peniyat bapak mat jongka US State White House nama la ong ba utrom ula kula nadu shwa ban job ya kasuki presiden batang mar ya yo song ha kasuki presiden hi un pen kutno ya kathma jongka Rusia bat ka Ukraine kabalane menta lalai sinam tam Henry labun ki benai ki yad utrom ula persang ban penjam ya ka Rusia bat ka Ukraine da ki buat kilat baro kat ki ba upela peuse kalong ka ba ya u banwan ra ka jingsok ha pedeng kini ki arliangri hakaba utrom ula supen ngat kendon na phang ya ka Rusia ha kiliang ka khayi pateng jong ka te kari bat wala ka taru ka US kamla bante la kam ne pensange ya ka jingle tour ka Rusia sa Ukraine Dai kene ka daw ka bala penlong ya ka US bahkan penshitom saya ka India ka balong ka paralok hajan jong ka Rusia. Da ka babu hadu 100% ka khajana ya ki mar khayi jong ka India ki badai ki bansalan sabari.